kubor nakaslem jong unong san hima. Hakaway ka jingja hakasingi ublay laingot ki brio bala suba bagi degi nong lute la sha bom shnong ha jalwa gre mangsang gitem kabadon ha southwest Garo Hills but hakani ka jing sha sho arngot ki la khlan kat ba uwe udang don ha pedeng ka jing sha sumar ha civil hospital tura katay ka jingja kala pau perthei hadian bagi pulet ka southwest Garo Hills kila yo jingtep na ki nong shong shnong ka jalwa gre mangsang gitem maria yo jingtep ki pulet na Garo badha kila let sha katay ka shnong pat pelat ikite ki laingun nakti jong ki pat ba handai ha kate ki jingja u balen ji sangma live house nam karata pat u scan di shira live house nam karata kila khlat no kadba kirang sha sumar ha Garo badha PHC so wei pat yo bala tip karteng kum u betu well di shira arpu ars nam karata udang dan ha pedeng ki jing sha sumar ha civil hospital tura na ka jaka bagite ki laingut kila sha sho ayo ban kurup yak wei ka kali Maruti car 800 ki ding ki siet ki bala khasnam kawe ka mobile phone ka bala jular kawe ka wat ka muhor jong chairman ka seng bala ai kerteng United Garo People Forum ki kot jingpen ithu paper pisa ka badan khat news pa tingka pat ka kot ka bala tho iki kerteng jong kinokit kam ka UGPF ya kini ki tiar kitar la kurup no de ki pulen ya ka met ka basa jong kite ki arngot lapen kan ria sha civil hospital ampati panne e ka postmortem kat bana kaliang ki pulet kila penrung daga ejahar hatanan ampati mat ka jing toket kala sedang kat kom ka khubor ne ki pulen ar ne kite gilai ngot ki bla sha sho kide ki bla sha kem teng halor ka jing keno bagila don kti ban penyap briu ra bor dawa pisa bat jing pen ken ya ka Arms Act ha Southwest Garo Hills na kaliang SP ka Southwest Garo Hills u Vikas Kumar ula kentui ki pat ba bakim dei ban shem ya ka an haladi ula ang balada ki pat ba ki don jing tep halor ki runar kiri ban pentep shiki pulet bat ki pulet kinam ya tho iki kerteng jongki pada hajuk kapor an ai busket ru yaki